Kajing Shakri jong Sarkar Meghalaya Democratic Alliance 2 kabalam khamat dagaseng National People's Party NPP hapok kajing ilam jong Conrad K Sangma kumu menteri rangba kalayat mentala Henry Benai pada pedang kini ki kindiat Benai ke jela kala saki ki babun ki jing yaki bat kajing mi jong ki paitba chasurok pandawa ya kahok nakanik Sarkar bat ki babun menta ki dan pedang kajing yakren hoj umla panlen ke Sarkar ling bagi tenat paper ki persang kat bala menteri na kebenta ki paitba Henry ban pentri kam mi kimat jungkular ki babun ki bala klay ka por election kimde ki basuk ban pentri kam ne penbet bat ka baydai bat ki kam penroy ki bon pelat ki basa dien kumanai nuksa kum ga jing snio jong ki surok hakaleng ke jela ka ba ka Sarkar ka ai daw yu slap ka jing pelip boarding ka badang beteng sa hadu menta ka ba ka daw ka de na ka jing bom dan ki dam ka jing bom biang ki bam di ka yo kam yo jam ka jing kenrei jong ki nong di drugs ka jing kut stat haga kam khai drugs ka jing sha dakhol ki jaka ka jing le don bor ki nong snong na Assam bat kumjur ki bo Sarkar na Assam hakapot ka jing ki dor ki marbam bat ki we kumta hakabai de bat kini ki mat ki bau pajba Ukraine ki dukan sha hapo ki kali kamai ki jaka pajba bat ki we ushilong mil kwa man pen sangap ka sur pajba lingba ka rensan ka bangi ai kerteng ka jingkwa upajba halor kimat ayu ki MLA ki badon ya kalat ban keren lagadei na kaliang sensyar ne liang persya ki bana kari khasi jantia ken ye keli ya tai ya keren ha ka dorbar senrai ka basan sngi ka ban sedang ha ka khatsan terik unai lor arjar arpulai ka bam ka di ka basuki dor bet ka bala jang gi breu ka ju isi ka ju kam kio perkhat ma fisa selo kin lai kin di kun samla jogi perkhat ma fi kini ban perkhat aya kata nengkong ya udrak kini ban ikon markas pak ka phau ka jingtre hitam jangi ka kemien dei kila khlong barok khat kila khlong khat barok khat to nengkong ya uni kini ban pengkhuan lai da kim lam ni kinong mi khmat jangi kim dei ki basisha kini ki reuka ngahak sakta kini ban sa reuka dakila perkhat dakinong sekri Sarkar hikam kide perkhat mapi jadi maki bala ngam dan ai bang ternyata tangkatai kat ka baka mai mangi kimi kpangi hap seo ya ki khun mangi bori hat stai ngin ba meli dengi myo so ni hap seo na mat khang ngin ba ki khun perkhat na fi bang bangin dara yang dara sem dang myo so na mar bela ngi hap seo ki khun mangi bori hat perkhat ma fi udai uniu khlam gi pen khoi chayu ni hang ta tengin ong kinong kit kam ke basisya kan dei ladak kim le ya kan ni tak dan di mentoy keding tri hitam jangi kim ikpa kam sai so lano ro yeno pat pikwa na pedeng kinom ikmat ki banya keren ya kan ya bentah ya uniu ngakwa yo pra kan nyakun ya kan ni ndai nyakun dang kai dei ban nyakun yau tu khoi ba pen sneu ya ki kun samla dungi bat thei bat sina yau tu dei ban nyakun dala ula ban pengkho yau tu kamala de nong mi khamat pasisha den de ko neta yau tu nang ko kat ba bela mangi kimi ka basinia pia ki khon ki to khat namat belai kila jot kila parha tu jai nang ko ngi ban pengkho sai tu ma paso dei pat bakani Sarkar jela kunno phi pat shamno mi ya kani Sarkar menta ngampat ijing bahafi ngampat ijing tre jongki no phi la menta phi ijing tre jongki tôi sao phi nga thì phi cái chính trị ba chúng ki tăng ba một công bang là mình ta đang hành động này làm phải ông ấy mà đập hay xít là mình sẽ phải cái chính trị chúng ki ki kita kimat ki ba phi kwa ba kinong kimat nyata ya kayeng dong kibat ide banyak keren kum ka Sarkar te baningkong ka surok kaba long nakabanta kalit ka wan patba ken namar sa tesangi sa katsabadon ki surok ki ba la sulong tliu nang ta sa ka khap ngia kirit nadu nyomele hadu hang ni ha sor ni ka blok palat kirit isurok ci syata la de ban penhe boy surok jangan suong kata kin kaman kibun ki mat ya kata tang ngang kawe ka long ba bun ki khna puli em kim ya kam ta manta ki supas tang ki jeng puli ki mi ki pa supenut tang kaspa tang ka phau de kat ka kam pa de myo se ken kin lek bela kalong kata ken ki khon samla ka ba ni kong di ki khon samla tengi supenut ka spa ka ken ya ki khon mi bu school
Teki kum ka sarkar ka bo ya ka school bangin bakin pha ki khon em bangin ya lek school te ngila pha kum ki kemi ki pa tama kat ka kam pa dem yo kata ken kum ka sarkar ka de ban pli ken ka lat kalenti kum no ban penyo kam ki khun samla Yano pat pikwa na padeng kita kinomi khmat begini keren ban bersoi kita khmat kita ini kinomi khmat kinomi khmat long kum ki chief minister kum ki deputy chief minister kum ki niki minister hi bar akot iken ki badai bantre ya kita ki kam kum ki minister ki MLA bar akot tengin dacer keteng ke namar ki la tip hi ya kita Kaya bayi bat bakani ka jing trikam jo ka sarkar jala to ki ka jing i jong pi ka kom trikam jo ka sarkar menta sarkar MDA tu kecing trikam ke MDA tu te mentang apa ni labun tang kicing deko pi nomor bon ki ba laya dawa ya ka hok apa surok ha surok labun ki baya yat ki baya long ki la sia dawa ha surok ken la sia dawa ya ka hok ha surok ken nomor balai la da chupet te kim i don cing patiau te ya upat ba kim i don cing patiau kam tam kum kini ki nong de drog ta habaki lakem ki pulin katu utu drog pada ubaki ya si ki penyat ngim ya bagi thang ne bagi lek munan ne te si uca atau drog pada tang suya kem ya ketiki tang suya kem ya ketiki nong de drog si ki penyat ngim ya te kom ki we ki jelang ya bagi thang hapa impal ngi ya bagi thang daki niki brio cok sarkar ki thang ya budrok ndre hang ne pada subana tang bayok kem ndre krim ya pa ya kacing pendon kam pat ya uta bagi berat ne bagi thang ne myo i Dan di mana? ya ti ya kem ken tang ba u ya pat na pat ken kata ken kabai segment ta kadai kan ne u drop ken uba la pencet iki kon samla brak khon ni ki cing di penbuat Abai de bu ni drok sama pikwa begini nong mikmat kinyata bat kin de ben thang sendon ha baki yok kem ki de ben pen i upat ba bakin dah thang sendon utu mar ba le bakan do chat ben rat dang khong ya tu jing sniu baki kon long yeng long sem la chu dap tang ka jing chau mat thang ki kemi ki pa ba yeng ba sem la dap tang ka jing chau mat thang nak banta uni jing di bas niu si sia bun ki ba wan uot wan lan ya ken kum ki long kami ki long ka pa kum no ki nai thang hi ya kata ka jing chat ki khon na chong aba chat ki khon te kami ka pa te ki sungsi em ki pang em ka da no i benta kat long ka jing kerdu ka long ha kamta ma ka ri jongi mo pe ka jing long ha ka snong jongi long ka development te kam dan nei ne ni shi itang kata ka fashion ka kiyo nei kat ba ka development pada kadang hian nang hiar arsut pe ki khna kan u kedo jam kedo ka long teng mentali la poisa kan ni ka ba ki haban lik tu ban thim ru ti kapan bun sekini kinong di drugs ka jinjele kinong di drugs hayo hat pin i meneru ko mani dukan ilong adang ha tu kikum kita ki jaki ki tila dangin lam ong no ngila pen system ki te kakta ne me ki tu ki khna samla ki bangat ko me ki tu ki ite ni han hayo ngi pe kaching isin ai ka bala long pang ta man sim pin pen te la da kini ki no me khmat jungi la da ki dan kata ka bor ka ba ken perkhat ken kam ta mi ki youths mo bakin pen biang ya kata ka jeng dan kam ka jongki ai ken ki lat ken ti ki ba ken jam sakhmat long kam ta kan laki am ka ken ja scheme kum ki ken ja scheme ki bariar mo ken ya ken no menta ki khna jungi hang ni kim la ran chu te bakin tri ka kam ka campun hang ni hayo har ru ki khna samla bapli ki bam ta kan jam ki shong ki madan madia kada bayo bapli long ki dan ki batri hok si sai kataru handai long kat kum ka jungi i jong ate ngai long kata hi ka badan kam ki ni ki no mi khmat ki bakin ya ta ta po da ba thau an kin pe ya kata ka bha ka mia jong ka kham tam ye ki ni ki pateng jungi ki banwan nim ka ka nai la bo bar jalau unwan kurup no ya ka e ga bangi dan hang ni hari jongi mo ai la ki khna samla kin ye ki jala jong kadi tang kata hi Mantan pila ba ka bayi de bu drok begini tai ge shu di mati ba pikwa ban kinyata hi ba kinya tai long kom ta kan long kham tam ya kata ka development bikin penman rai ta karoi ka par ka jing lam ta ka jing du kam du jam jong ki ni ki khna samla menta bun do plikil apa ski kedan behe de bun ki shu shong yeng teng literature chakari jong ki pisutanan
Kat nu kisam kijing kiri jong kiwi pat long ka jong lain na bar kari khasi jongi lada kita kinom ikmat jongi lada ki kan lada ki le kidon ka bor kila ban le ki eru ati ne am kila ban kin le kat kum ka taka jing start ka perthe men tamo long bakin pli kilat kilanti kita ki factory ne ki bakin seng ki kam ki jam pe kum ngi men tangi men swangi de ki balanang la start ni im no hayo kum ni tingnya dan hayo telah saya kini ki panang red susu dik kin le yu kin nang hi kin tre bapli kini ki kamar baria to ngi ting angu ya kayo ka hat ka bala pli lat pelenti ma bengin im kumni jak po ban ngin besai ka yeng ka sem ka long ka de kata ka long ka jing snei ting is ki badang kirang san menta ni ngan om gi dom khmat menta ru ngam nang ban ong de manu namar kita kini yu badan ka power menta kidan ka bor kidi ban sutu ma ki man so snei kin perkhat nama balai ngi ong no ma hakari jungi dekari ki bangi ong dekari tibre belai tela dak kita kino mi khmat jungi batip sha ya kata ka ya ko buram ko jong belai tikin haple kata kan ke ka mensim jungi ka pha kan ade kata ki man sutu maki kan kum no ngin kedok ti mangi kam ya hab ki man sutu la ka jong kalin ko ha bakila job ya kata kasan snem kira kalin kor ka jong ki gan bikin pet di pada ya urit uria kup siliang usam siliang badan kami ka jing ya long eta ka jada ka jong ki ade kata ni ngene sarkar ba mental ngapet ni teng kadang te bang ban kan sniu ki bre sok pom nei kuman ong no tingim kwai re ban kan sniu inu tambalong ni ban pet mi dan jumen toy Pila nan ban super so ki ita kimat ki bagi deko trikam bede ba sa te perkhat kum kat menta pe kini ki kumiru ki teng trikam bariaru kaslam kat kapisa bon ka baslam ka ngim jio on time kalong kum ta kan depe sa kacing ki udor ka mardi ka balapalan ni hang ni perkhat ngindi ngi no ka sideng ka tengka dalah te habang itiet pada ka dor branch khandau ti customer ngim la mingin ai ka dor ka bhe ngap ya lang ka dor ka bakum jo long ka kata fi kaji ku dor ka balapalat ka hakani ka ba menta hakayo hal ka yo la lahir palat hi perkhat ka ba mendi men sabadi menta la kala pher sab bapalan teng yang so makane ka yo du oni mat kan satro ni we kasi ka saja no ladangi pe ya kata ti namar ba kibon ki jingkular ma bala adat kular tenrei uso te ngimpat dai ipi te lada dia si dia kuni te kanu ngin dan kita kejingkermen ngin kan sadon kapor ki samla jungi ken du kejingkermen te kan ado mentadang don kejingkermen te lada ki pen i sisa uso te kan ngakermen ba ngin sedang don kita kejingkermen henry lada ngim yu i shu uso te ngala ban ong bangi ladu jingkermen ya ki la thung khnang da upat ba na ka benta upat ba te hakanu ka rukam bakin let syong hakata kayeng dorbar thawan klam perkhat na ka benta upat ba kidi benda sengap ya kasur jong upat ba wah kadang jingmut ayo iki bakin syong hangte haba upat ba ujit iki nam ta upat ba lada kim keren ya kata kamat ya kata kasur jong upat ba te leno ai giding dan jong ki hapot dorbar thawan ngatrai la long matlim man to thawan mo long no kidan kibriau tang bakim keren na kabenta kaba kumbaong na kitin parang they are not for the purpose that they are elected for, then what is the use? What is the use of having these people? Mo ngingi buram ya kinong mi khmat kiba yeng kiba keren kiba pensuk kiba wanra ya ki iki kiba baha ka imlang ka salang jongi mo henry na kabenta kita kinong mi khmat kibam laban yada kibam laban keren kibam ra ya jing sung shangsuk shangsan hakashnong jungi kumnungin buram to maphiro de kibriyo mangiru de kibriyo lada phis ngau tho shisha ya kata to keren ya kamat jong upat ba knang ba mangingin ngau tho bangi don kita kinong ya sat an kita kinong thawan kiba biang hakastit jungi lam kum ta ba phi philong kiso kibam dan jingkermen kumno mangi upat ba ngin don ke jingkermen kata kadai ka bang akwa bandong bat pidai ban wan ra ya kini kimat jong kasur upat ba hakata kayeng dorbar thawan ke jong pi